Kubor nakaslem jong unongsan hima. Kirang bat kitheya lekai jong ka wushu. Henne ka step kilami na jela banle yashimenta sha Punjab haka 20th Junior National Wushu Championship. Kaban sedang haka arpau tarik menta ubenai, hadu ka arpusan tarik Halofli Professional University Phagwara Highway Jalandhar Punjab. Yakni kekenhuan lasan ranlang da ubak kit bag dakhar kum manager bat ubak lam perang kharsano kum coach. Hak jinsha kini ki ar lai bana ai kum to ya chupen kre te tangba ka kalong ka ba e namar hangni apo ngampat yo arena ma kene arena takadang hab lempat hapo madan ai kum to te ka penstam gan yangi dan ka por ru mi mansaw ai kum to te aku jinsha pen kre tangi lak pen kre bahahi namar ki coach ru lang nang kum no ki biang ha ka por ai kum to lang ki ai ka coaching ka biang te tahi ngakerman ru bangin tangin boy ka thong man job ai kawit kategori jong ipat jong junior kategori kadai 45 hado 60 eng to ngakwaru ban ai kublai ya ki coach bai kai yang apa curi yangi lambaro salam sa nyauki official kit bat isa doni ba kila penlet kepor ban hikai yangi ban wanra ek takathong jong jingjob Habikren bat Presiden ka Meghalaya Wushu Association ubak Doni Arani ulai thu bakane kadai ka championship baju penlong man ka snem hapok kari India. Badha kane ka kenti ki khna ya lekai jong ka jella kine shemantah ki kerdan bapher nakalyang ki khna kenthai kine shemantah ka kategori 100% kilo hado 1.5 kilo bat nakalyang ki khna shenrang 100% kilo hado 90 kilo banya shemantah namar ka jing syakta hakane ka klam covid shosho nakalyang ubak rani ulaong bawat lang idon tang khenden ngot ki balai ya shemanta henry kidon ka jing kermen baken poi syakathong kani kadiga arpo national junior wushu championship kadiga championship ka ba la julong man kisnem hakaba laju pelong daka wushu senior India hi hakinu ni state rengkat bat ka host state tekani ke banlong mentah kan long hapo Lovely University hapo Jalandhar hapo Punjab ki kategori jong kini kena idon nadu ki 100 kilo haki kintai 100 sobupra sanpuar bat itu ibahe sanpunrio idon tang sautli ki kategori jong ki kintai bat ki sinrang pan idon 100 hadu 100 saupo pra sanpuar bat sanpunrio bat nyopo ngidon we nyopo te kita kategori ngidon rei ngidang duna kumba ka de benlong hi ngidang de bendon sibon ka de ka participation ka de long full team te nginom palai kini ki nakadaw ka jingdon ka tuga covid-19 ngopi serisen ba kala pentut mo mla ban pelong ki tournament ki senam ajar ko ajar we ngilasiu lumala bat kini ka mentaru kadai ka haka jing high racing ni haban lek mo ni haban push ki kena ladang impush kiwi state pat khmatu kinang yo mileage tingi man se ban nyat ki kena walang idon kendian ngon ti kermen kinla hi ban job ban yo ka thong nakalyang ubak rani ulay thuru bakumnu laseng yakane ka wushu hapok ka jella bat ki jing lekai ki bakane ka kenhun kalayo ban penlong ban kentiu ki kami lekai ka wushu kumbang ala batai ka dong kumni ka wushu hapo Meghalaya hi ka baningkong hi na seng nadu ki snam ki bakhamun shwa nadu ki prap khonda ikila don ka jing seng ya ka hakaba idon iwe nagi uta udai bakha jonga ndem don show udai let dinan war light ma udinan war light ma udai bora ningkong wushu hapo Meghalaya tu ni udai kunum tra jonga hi usong kha badi bakha jonga te hajok por udai ula promote kan ka wushu hapo jentia bat hala shimti do ba miki liwat to ba miki liwat register ya ka haka kerteng ka Meghalaya Nanchuan Wushu Association la dep register hapo jentia ka takpor te dei hausne mahajar hak bangai kindu yo liat anan ka karu bodi general secretary jo wushu senu India ula ong nga ba pide ban shimti mapi ya ka wushu hapo Meghalaya khnang bangila ban promote nomor ba kam ya senu kata nadu khandai pulai do arjar lai ka khamlai te ngala shim ya kata ka
jingit kle bangila warai ka headquarters Shillong bangila rename ya ka Wushu Association rengkat ba UJM Bruce berlain kra ulong general secretary nila ya rename ya ka association ha ka kerteng Meghalaya Wushu Association makani kalong clear tengila ya sedang pat ban kondak ya ka state level nadu war hajar lai ter hadu mentah ngila ya buat ya ka man ka senam ngila yo ban le one line. You like my mark? Talk about the I have to Going? Lama. Lama.